Com, haduh ka MS, MCom, haduh ka PhD jong commerce. U wan number one. Na khmat. Nyngkong, nyngkong, nyngkong. Tar haduh ba ïoh ïa ka doctorate jong u. U wan nyngkong. Bad mynta u dei u nonghikai jong ka commerce department hapoh NEHU. U dei ka symbol lane kata ka namuna ba ka party jong ngi ka da jied, ka da peh, ka da kyrsiew shuwa ban jied ïa u briew ban mihkhmat. Kat shu para. Ym dei ban shu jied pathan. Ba dei wa dei sani, hooid u dei u General Secretary jong ka party. Dei ka juh por pat u dei u peh seli. Briew ba la ngam ha pule puthi, bad u briew ba don burom ha pule puthi. Nga shait ju compare lane nga shait ju nujor ïa i Doctor Ricky Syngkon kiwei kiwei ki kyrtong. Ngi i ka long ka jingkhia jong ka tarajur ka parla. U briew ba don burom, u briew bym ju kynthah ïa ino ino ki election meeting. U briew ba kren ïa ka point. Bad u briew ba tip ïa la wan thaw. Uba ha ki por kiba u lah, u dei u briew uba leit ban sakhi ïa ka ktien jong U Blei. Kata ka dei kaei kaba sngewtynnat namar ba ki briew kiba don burom, ki briew ba tip ïa U Blei, ki wan ha ka saiñ pyrthei, kata kan dei kawei ka dak kaba ai jingkyrmen. Ka dak ma ngim kwah shuh ban ïohi ïa ki high level lane ki nongtuh ki nonglute kin wan ïaleh, kaba wan ïaleh sejala jong ngi ban pynlong mraw ïa u paidbah jong ngi tang na ka daw, tang na ka daw jingmyntoi jong ngi. Kaba ngi tip, lyngba kine ki sngi ban dep, taïew ban dep, ki phai ban dep, ki snem ban dep, ka sejala jong ngi ka don hapoh, ka don hapdeng jong ka jingshah sngewthuh kaba khraw ka ïoh ka kot. La shu dap na ka ram, haduh khlieh haduh kjat. Katba shna, shim na ka ram. Ba balei shim ram, namar ka khajna baroh kaba ym poi sha ka pla jong sorkar. La kit noh da ki high level. La kit da ki high level. Ha ka dur jong dewïong tuh, ha ka dur jong ki masi tuh, ha ka dur ki shini tuh, ki phang tuh, ki biak tuh. Ka hok kaba dei u paidbah u ïoh kam poi shuh. Bad dei ne ka u paidbah mynta u la dap ha ryndang. U la ïohi ïa ki jinglute pleng pleng, ïa peit peit jong kine. Mynta u la dap ha ryndang, u la phai sha ka VPP mynta. Ba u la tang kane ka party ba ki don ki shaniah. Tang ïa kane ka party mynta ne ai ïa ka kyrshan. Ba kyrmen paidbah, nga pynjong ïa ki kyrmen jong nga don sini, amit ba kren tadi jong. Hynrei tang kawei kaba kwah ban appeal lane ban kyntu ïa phi. Ka long ba ha ka 19 tarik ba phin leit ban thep ka vote jong phi. Shuwa phin thep. Ha u Prah. Pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti jong phi. Pyrkhat ïa ka lawei ki jong ki longdien. Don ki shu khana ïa nga ba ngi sih ba dep, ka don ki sam pisa ko shu khai ba ko shu sih. Ka don ka tip ka pyrkhat ïa ka, ka don ki sam pisa ko shu khai. Nga la ong ïa ki biang sam ki khun jong nga. Ki ong ba sam pisa. Ne anu. Nga ong ïa ki. Haba don ai ei, shim beit. Haba ka vote pat. Noi ki. Namar phi kham ïa pa. Phi kham ïa pa. Phi kham ïa pynlong mraw ïa ki khwat jong ki. Phi kham ïa pynpoh dor ïa ki khwat jong ki. Ki wan ai hi, shim beit, tang khublei shibun. Tang ba ka vote ka pa. Ba kane ka election ka jingthep vote ka 19 tarik. Kin pyrkhat ïa kawei ki khun ki kti jong phi. Kin pyrkhat ïa ka 500 ki 1000. Lane ïa ka kiad ka shi bitor, lane ka shiteng bitor, ka shi por bitor ki ïoh. Pyrkhat ïa kawei ki longdien jong phi, ki khun ki kti jong phi. Namar dei pat mynta, kane ka dei ka por kaban rai, kaba kumno ka lawei jong kane ka jylla ne ka long. Kane ka dei ka por kaba ngin shim ïa ka rai. Bad sa kawei ruh ka jingkyntu jong nga. Ba ym tang ka 19 tarik phin thep ïa u Prah. Hynrei phin ïai thep ïa u Prah ha ki election ba sa wan ruh. La ka dei ka MDC, ka MLA ba sa wan ruh. Namar kine ki election kim slem shuh. Kim slem shuh. Ai ki sa ki tang ba. Tang ba. Haba ka VPP ka ïoh ban poi ka por synshar. Ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla kiba paidbah lang ruh. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, ai khublei ïa baroh ki paidbah. na ka bynta ka jingshah shitom ka jong phi, na ka bynta ka jingshah shkor ka jong phi. Khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun Bah John, la ai ïa ki khubor katkum ka nongrim jong ka party. Te na ka bynta ka por nga sngewbha ban aiti noh ïa kane ka por sha i Bah Wanswet, iba long organizing secretary jong ka Shella constituency. Bah Wanswet. Nyngkong nyngshap eh nga sngew ba lane ban ai nguh ïa U Blei namar ba ngi kum ka Voice of the People Party ngi lah ban wan ban rung ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi ka Mawsmai. Namar ba nga kum organizing secretary nga kwah ban pynlong shato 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 kiba bun ki jaka. Hynrei ngam lah ban pynlong baroh ki jaka. Sa kawei, nga sngew ba nga dei ban pan map na phi baroh ki paidbah bad na i sordar ruh ïa ka jingbakla ka jong nga kum organizing secretary, ka jingbym biang ka jong nga, khamtam ba pynbiang ïa ka por kaba la buh. Namar ba ha kane ka jylli kum organizing secretary nga dang long kum uto u briew uba dang mih na ka jingsop. Namar ba ha ka jingim jong nga ngam ju don bynta ha ki kam saiñ hima sima, ngam ju don bynta ha kam politics, ngam ju don bynta tang ban ïaid lang bad kine ki party, kano kano ka party ruh. Hynrei kaei kaba la pynlong ïa nga ba ngan rung ha ka kam hima, kam saiñ hima sima, ka long kaba ka jingsngewkhia ka jong nga ïa kane ka Ri Khasi Jaiñtia bad kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei. Te nga ngeit ba phi paidbah phi sngewbha ban ïathuh ïa nga, i sordar na i, i la don hapdeng ka jingsngewdiaw bad ka jingdom ruh sa sordar. Te nga ngeit ba phi ki paidbah phin ym sngew, phin sngewbha ban ym thew, hynrei ba phin ïa map bad phin ïa pyni bad khamtam phin ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Nyngkong shah balei kumba ong ïa phi ba nga rung bad ba nga long mynta organizing secretary. Ka dei ka jingsngewkhia ka jong nga ïa ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ngi i kum mynta ba ngi la ïaid ïa kine ki 52 tylli ki snem, ngi i ba kam biang haei haei ruh. Ngam don por ban ai ïa baroh ki mat, hynrei tang ban shu ong kum ha ka pule ka puthi, kum ha ka koit ka khiah, ha ka jingïoh ïa ki surok kiba biang, kiba ong kita ki all weather roads, mo, kiba kim khoh tang shiteng por. Hynrei kumba phi i phi ki paidbah, shi snem ruh kam pat ïaid, ki surok ki la khoh. Ka don ka jingbamsap kaba shyrkhei, namar ka jingbamsap kumba ka Voice of the People Party ngi leh thma ïa ka bamsap, ka bampong, kaba long ka bamkruiñ, kaba lah ban pynkhyllem ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kata kaba ka dei ka nongrim kaba kongsan eh ba ka Voice of the People Party ka ïeng ba ngin rat kynthong ïa kata ka bamsap bad ka bampong. Te ha, na ka liang ka party ngi wan ban ai ka jinghikai ïa phi kumba hikai i Bah Ardent ha kiba bun ki jingkren jong i. Bad nga ruh nga ong kumne, ba lada ngi kwah shi ngi kwah ïa kata ka bam ei, ka ïoh ei, ka bam suk, ka bym dei ka jong phi, ka bym dei ka hok ka jong phi, ka mut ka long tang kum ka jingpah, ka jingphon, bad ban pynlong mraw ym dei tang ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi, ïa ki dong ki shnong ki thaw ki jong phi, hynrei ïa kane ka Ri Khasi bad ka jylla hi baroh kawei. Bad dei na kata ka daw ba ngi i ba haduh kine ki sngi kiba mynta, 52 tylli ki snem ki la ïaid, hynrei ngim i ka jingkiew shano shano. Haba peit ha kaba ïadei bad ka rep, nga shu ai nuksa. Ngi kum ka jylla ngi ïoh na ka sorkar kmie. Ngan shu ai nuksa ïa kane ka La jah tu ka ba jingthoh na. To mele. Oh ni. Nga ong ïa phi, ha ka 2015 haduh 2020, ngi ïoh na kaba ki ong ka Horticulture Mission for North East Region and Meghalaya States. Ngan ym ai snem, ha ki snem 15, 16, 17, 18, 19, 20, hynrei ngan shu ai kyllum. Ka jingïoh ka long 123 klur. Hynrei ka jingpyndonkam ka long 72 klur, kata ka dei tang ba la thoh, tang ha ka jingthoh. Hynrei katno kaba la leit sha ki nongret ki jong ngi, kata ka shong ha ka sorkar kaba la shim ïa kane ka pisa ba la pyndonkam. Te ka sorkar ba ka ong ba ka la ai ïa ki paidbah 72 klur. Hynrei hato ngi ka poi mo kata ka pisa sha ki paidbah? Te haba kheiñ percentage ka long tang kumba 59%. 59% ka jingwan jong kane ka pisa ba pyndonkam, ha ki kaba pyndonkam na ka bynta kane ka mission. Te nga shu ai nuksa tang kata kawei. Hynrei kiba bun kine ki scheme kiba wan na ka sorkar kmie, ym dei tang ba ki jah shiteng lynti, don teng teng ki jah nangtei na ka source hi, na ba ka mih. Te ngi sngewsih shibun ïa kine kiei kiei baroh kiba kane ka jylla ka jong ngi hi ïa kaba dei hok ban ïoh, ngim ïoh ïa kata kaei kaba ki briew ki jong ngi ki dei hok ban ïoh. Ngi i ba ka don ka jingdukok ha kiba bun ki liang. Haba ngi shim nuksa ïa kane ka MeECL, ngi i ba kam nang mih ki snem, kam nang mih ki snem, la i ba ka jingshah ram ka long ba shyrkhei. Haba nga peit na kato ka audit report, nga i kumba la jan dap 1000 klur ba thied na kiwei pat ki companies ha u snem 2021, 21, 22. Te 22, 23 pat ka pyni ba la palat 1000 klur. Te ngi i ba kane ka jingthied bad ka jingshim ram ka nang kiew nang kiew, ka nang wan ki sngi ki snem. Kumba ong i Bah John mynta ba ka jingshim ram jong ka sorkar ka long kaba la palat, ngi lah ban ong haduh jingmut. Hynrei ka sorkar pat ka pyrkhat ba yn pynlong ïa ngi kum kata kaba multi-million dollars mo, ban pynkiew ïa kata ka economy ka jong ngi. Hynrei ka ground reality pat kam long kumta. Ngi i kumba ngi shah ha kata kaba ki ong ka debt trap, kaba ngi lah ban shah pynngam ka ri ka jylla ka jong ngi ha kane ka jingshah shim ram. Ka por ka nang ïaid, nga kwah ban ai ka por ba kham bun ïa i Bah Adelbert. Hynrei kaei ba nga kwah ban ai ïa phi ïa kane ka statistics kaba uwei professor, u Abul Bakat, kumba i Bah Ardent i la ju ong mo, ba une u ong ba ka jingwan tuid ka jong kita ki briew kiba na Bangladesh, na Afghanistan bad na Pakistan ka long kumba 11.3 million. Haba kheiñ lang ha ki lak ka long 113 lak. Te ong shuh shuh kane ka khubor kaba ong, Professor Abul Barkat of Dhaka University pointed out that till 2012, every day, close to 800 Hindus were migrating from Bangladesh to India in the face of persecution. Ngi i ba ha ka jingshah pynshitom jong ki. Kane ym dei ba kren ma nga, ka dei ba kren une u professor jong ka Dhaka. Te kaei kaba ngi kum ka Voice of the People Party ngi kwah ka long ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit. Ngan ong ïa phi, ka don kane ka jingthoh kaba la ai da ka Press Information Bureau, Government of India, Cabinet. Ka ong kumne. The Union Cabinet, chaired by the Prime Minister Shri Narendra Modi, gave its ex post facto approval to the Adoption of Laws Amendment Order 2019 issued by the President of India under Clause 2 of Article 372 of the Constitution to amend the Bengal Eastern Frontier Regulation, BEFR 1873. The notification will extend BEFR to the state of Manipur to give its indigenous people protection from the provision of Citizen Amendment Act 2019 and make necessary changes in the said regulation. Sa shisien ngan ban ïa kato. The state of Manipur to give its indigenous people protection from the provision of the Citizen Amendment Act 2019. Haba ka Manipur ka lah ban ïoh ïa kata ka jingïada, ngi ruh, namar ba ngi dei ki rit paid, ngi don ka hok ban ïoh ïa ka jingïada lyngba kane ka aiñ kaba ka sorkar India ka ai ïa kiwei pat. Te ngi ruh na ka Voice of the People Party, ka dei kawei na ki mat ba ngi kwah ban ïaleh, ba ngin fight haduh hangtei Parliament ba ngin ïoh ïa ka ILP. Haba i Doctor Ricky, iba phi, nga ngeit skhem ba phi ïa jied, ym dei ba in leit marwei, in leit lang bad ka jingkyrshan ka jong ka Voice of the People Party bad ki stad ki jhat bad ki members jong ka Voice of the People Party, bad kumjuh ruh da ka jingkyrshan ka jong ma phi ki paid Khasi ba ïaid. Nga ngeit skhem ba lyngba ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party, kumba ka la lum lang ïa ki briew na kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia, khyndiat u Pnar, u Bhoi, u War, ngin ïatylli biang sa shisien. Kumba i Bah John i la ong ba ka jingïaleh ka Voice of the People Party kam dei tang bad ka NPP, kaba la combine bad ka BJP. Ym dei tang bad ka RDA. Hynrei ngi ïaleh thma bad kine ki baroh ki party kiba pyrshang ban pynthohbria, kiba pyrshang ban pynpait pynpra bad ban pynpharia ïa ka jaitbynriew. Te ngi kwah ma ngi kum ka Voice of the People Party ba ngin ïalum lang ïa u paid Khasi ba ïaid ba ngin ïatylli. Ngan sa ïathuh ïa phi ïa ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki Chief Minister naduh ba sdang kane ka jylla ka jong ngi. Lyngkot ki Khasi Chief Minister, haba nga peit, ka long baroh kyllum tang 17 snem 284 sngi. Kaba ki paralok Garo ki jong ngi ki ïoh 35 snem 262 sngi. Ngi i ruh sa kawei ka jinglong jingman ba long kumne, ba ha ki 12 snem la don haduh phra ngut ki Chief Minister Khasi. Da ka jingïakylliang iwei i Chief Minister hadien iwei pat. I Khasi Chief Minister khatduh i dei i Bah D D Lapang. Bad hadien kata la wan sa u Doctor Mukul Sangma bad u Conrad Sangma. Te lada ngi kheiñ lang ïa kine, u Conrad bad u Chief Minister ba don mynta, lada kut kane ka term, un tam ïa ka jinglong ïoh Chief Minister ki Khasi baroh. Namar ma ngi ngi don tang 17 snem. Lada kheiñ ïa ka percentage, lada kheiñ, u para Garo jong ngi u ïoh 67.31%. Kaba ki don tang 24 ngut ki MLA. Hynrei ma ngi ba don 36 ngut ki MLA, 32.69%. Haba kut kane ka term, lada kut kane ka term, bad ngi i kumba kine ki khamtam mo, ki nongkyrshan, kiba kyrshan, lada ngim kyrshan mo, un ym long ki Chief Minister. Ngi i ba ki ïoh ïa ka jingkyrshan na ki briew jong ngi ba un pynlong Chief Minister ïa u Conrad Sangma. Te lada ka ïaid kane ka snem, kane ka term, Te kan jan kumba 70%. Kaei, ym dei kaba nga kwah ba ngan peit ïa kine ki statistics. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ba nga i ba haba ki long ki Chief Minister ki Khasi, kam don kata ka jingïatylli. Ka don kata ka jingïatang tyllai, ka don kata ka jingkren beiñ, ka jingkren khoh, bad ka jingpyntan ba i ba u long Chief Minister u Khasi. Ngim lah ban ïatylli. Nga khot ïa ki paid ka bri u Hynñiewtrep bad ma phi kiba don hangne Mawsmai, ba ngin long kiba ïatylli, ba ngin long kiba ïapynngor bha, ba ngin long kim dei kiba shah ngop ha kiei kiei kibym dei, kiei kiei kiba sniew, kiei kiei kiba thok, kiba ka jingthok ka jingthak, kiei kiei kibym shong hok bad shong nia. Namar ba ngi kum ka Voice of the People Party ngi kwah ban ïapyntylli ïa ka bri u Hynñiewtrep, khnang ba ngi lah ban kiew ha ki snem ki sngi kiba nang wan, khnang ba ki khun ki kti jong ngi kin ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai. Te nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïakyrshan, wat la i Doctor Ricky, i President Bah Ardent, im lah ban ïuh kjat ha kane ka shnong ka jong phi, hynrei nga ai ka jingkhublei na ka liang ka jong ki ba sngewbha ban ai ka jingkyrshan, ban ai ka kti kamon ka kti kadiang, bad ha ka 19 tarik phin sngewbha ban shon ïa ka shap ha ka dur ka jong u Prah. Bad phin sngewbha ban ai ym dei tang ka jingjop, hynrei ka jingjop don burom ka jong i Doctor Ricky bad ka jong ka Voice of the People Party, bad nga ngeit skhem ba ka dei ka jingjop jong ka Ri Khasi hi bad Ri Jaiñtia hi baroh kawei. Te tang na kine ki kyntien, nga ai khublei ïa phi sa shisien, bad sa shisien nga sngewbha ban ai ban pynmap ïa phi paidbah, kumba pynmap i Sordar ba i nongthew ïa ka jinglong khlong ka jong nga, namar ba nga dang shu jam ban sngewthuh ïa ki thaiñ, mo. Nga wan na Mawkliaw nga sngewthuh ka long katno, nga ñiad shatu sha Sohbar ka long katno. Te ka long ka jingsneng kaba pura ïa nga ba ngan sngewthuh hadien habud kumno ba ngan pynïaid, kumno ba ngan pynlong ki meeting bad ban ïaid nangne shakhmat. Te kane ka long ka jinghikai bad nga ngeit ba kan long, kan nang ïai long ka jinghikai ba nga kyrpad ruh ba lada phi i kano kano jingbakla kum organizing secretary, phin sngewbha ban ong bad ngan shim pura ïa ka bad ngan thew bad ngan kheiñ kor bad ngan ngeit skhem ban pyndonkam ha kaei kaei ban ïabit ïabiang lang na bynta ka Bri u Hynñiewtrep. Te tang na kine ki kyntien nga sngewbha ban ai khublei sa shisien ïa i Sordar, ïa phi ki paidbah baroh kiba la wan, kiba la shah shitom bad ngi ka Voice of the People Party, bad khamtam na nga organizing secretary, phin ïa shong ban ap ïa kata ka jingïaishah, patience jong phi ba phin sngap ïa ki mat ki nongrim jong ka Voice of the People Party bad ban wad ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Te tang na kine ki kyntien sa shisien, khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun ïa i Bah Wansbet ba long u Organizing Secretary jong ka VPP Shella Constituency. Nga ai khublei ïa phi Bah na bynta kito ki nongrim kiba phi la ai bad ki jingpynshai kiba phi la pynshai sha ki paid nongshong shnong jong ngi. Ka shong ha ki paid nongshong shnong ha kaba kin shim ïa ka rai. Te shi kyntien nga sngew ban ong ba na ka liang ka shnong kum ki paidbah ngi la dei ban ïoh ban ïa sha la. Te hynrei namar ngim tip katno ngut ki paidbah kin poi, kumta na ka liang jong ka shnong kam shym la lah ban pynkhreh sha ïa ki paidbah baroh. Te ngi la ïoh na ka shnong ban pynkhreh sha tang ïa kine kiba na khmat kiba don ha kine ki shuki. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka shnong, lada dei kaba ngi ïoh ka estimate, ngin dei ban pynkhreh sha ïa phi ruh. Te ka por ka la nang ïaid, ka nang bun ktien. Te baroh shi katto phi la shu peit ha ki YouTube jong phi ïa ka jingkren jong ki leader jong ka VPP mynta pat phi ïohi markhmat, markhmat bad i Bah Adelbert Nongrum iba long u MLA jong ka VPP na ka Shillong North Constituency. Te nga ai khublei ïa phi barit kaba phi la pynlait por ban wan sha kane ka shnong jong ngi ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party, khnang ba ki paidbah nongshong shnong jong ngi kin ïoh ban leh ïa kaba donkam ha ka sngi thep vote. Khublei shibun ïa kane ka por baroh, nga aiti noh ha ka. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh. Ka por ïa kaban ot, ka por ïa kaban bet, bad ka por ïa kaban ot. Nga ngeit skhem ba u paidbah ka ri bad ka jaitbynriew ki la ap beit kylliaw ïa katu ka 19 tarik. Namar kim la ap shuh, la kwah hir hir, la thrang dik dik ban poi katu ka sngi. Namar ka jingpynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ka jaitbynriew, tip briew tip Blei, ka jaitbynriew tip kur tip kha, ngim ngeit shuh ha kata ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat, ka kput namar ka kput. Ngim ngeit shuh, ngim ngeit shuh. Namar ngi kum ka jaitbynriew ngi long shitroh tang shi shaboit hapdeng ka Sintex kaba heh jong ka ri India. Namar kata ka daw, kumba ki la synshar kput, leh kput, ngin ñion kput ha 16 tarik. Ha u budam jong u Prah, bad ngin ap kmang pat 4 tarik, ngin jop kput. Wan mata tini ka sur jong nga. Namar ba ngi la ïa bud kam la kawei jaka sha kawei jaka, kaba ar pat namar ka jingtrei jong ka Blue Khlieh. Bad kaba lai ka Voice of the People. Te la ngam ïoh ban rah pat ka sur jong paidbah, ha kane ka sur ngam ïoh. Ngi ka shu ïoh mata tien, ka ktien ka la pynata tien, hynrei ka kam ka la pynata tien. Ai khublei kyrpang ïa i Sordar, i Ma Kares Khongwar, iba la ai jingbit ïa ngi ba ngin ïa don lang ryngkat ha kane ka por. Ba ngin ïoh ïa ban sngap kaei kaba ma ngi kum ki nongïalam jong ka VPP, ka Voice of the People Party, ngi don ban wan ha kaba ïathuh sha phi. Namar kam ym dei tang ka khubor jong ka election, ka dei ka khubor jong kine ki lai tylli ki bynta. Kawei ka dei ka hok, kaba ar ka dei ka jingshisha, bad ka lai, ba lai ka dei ka nongrim. Ka hok ngin kyntiew jaitbynriew la ïa arsut. Jaka ba long kaba nyngkong na ba nyngkong, long pynban ba nyngkong na ba khatduh. Phai ka koit ka khiah, phai pule puthi, phai ka jingduk, phai ka ïoh kam ïoh jam. Ngin phai mynta wat ka rep ka riang ruh sha tbian. Ka don ka jingma paidbah, wat ka synshar ka khadar ruh ka lah ban ïar. Lada ma nga bad ma phi, khamtam kiba dap 18 snem ka rta, lada ngi ong sarat ka MP, da leit ruh biang, lada ym leit ruh biang. Wat mut ba lada ngi shong ïing, da ngi leit thep ïa ka vote, wat mut ba ngi la lait. Ngi la pynskhem da kaba ngi pynsynjor ïa ka lawei jong ki khun ki kti, ki pateng kiba nang wan. Namar kata ka daw ngi dei ban mih ban ym pynlehkai ïa ka vote ka jong phi. Namar i shi second jong phi i lah ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew. Lane i shi second jong phi ha itu i kyndong kaba tang ma phi bad U Blei, ym don kiwei pat kiba tip, ka lah ban pynnang syndon ïa ka jaitbynriew. Namar ka don ka ktien kaba ong, ba pynkynmaw ba lada ka jaitbynriew kam don ka jingïajngai, kan ym slem ïa kata ka jaitbynriew ba kan jngai. Ngin ym kwah paidbah ban long ka jingtim na kata ka lawei ki longdien ki pateng. Namar kata ka daw phi ap ïa ngi tymmen. Wat lada ngi la slem, ngi la kham dier ka por ban poi sha kane ka jaka. Ïa ka por kaba la buh ngi la slem, ka la pyndier ka por jong phi. Hynrei ngan kylli pat, hato 52 tylli ki snem pat ki khlem dier? Namar ka dei ka jingbun jong ki meeting kaba 20, 25 tylli ki meeting man ka sngi. Namar ngi dei party kaba duk, ngi sngewsarong pat namar ngi don ka nongrim. Kiwei kiwei ki don lut ka spah ka lak ka klur, hynrei kim don nongrim. Ki don tang ka spah. Ka jaitbynriew ka nang ngam. Ka jingduk ka long kaba nyngkong na kiba khadduh. Mano ba long ka daw? Dei kita kiba kam lade ba ki dei ki nongïalam. Hynrei 52 tylli pat ngi ïohi ba ki dei ki nonglilam. Kim dei ki nongïalam. Ki ong ba ki long ki nongthaw aiñ, ki kylla long pat ki nongthaw pisa. Ki ong ba jing paidbah kan shakri, katba mar syn jop la kylla long kynrad, katba paidbah pat la long shakri. Ki ong jied ïa i paidbah, ngin wanrah ïa jingkylla. Pynban ki kylla ïa lade na kawei ka ïing sha 10, 20 tylli ki ïing. Kawei ka kali, 10, 20 tylli ki kali. Na kawei constituency sha kawei constituency, na kawei ka party sha kawei ka party. Hato paidbah, kane mo ka dei ka jingkylla? Kane ka dei ka jingshet kylla. Dang ba don ka illegal mining ki ong em, hynrei lap pat ki met ïap hapoh. Bishar ma phi paidbah, ngi kham ban dei ban kynthoh kynthah, ban kynnoh. Ka dei ka por ba 52 tylli la dier. Sa katno ngi nang hap ban ïashah ïa kane ka jaitbynriew kaba donkam ban sei ki nongïalam. Ngi ong ba don ka illegal transportation, ki ong em. Nalor ka trok ki buh da bilat 560 paket, da kylla ka trok mih dum ïong. Hato ka dei ka jingkylla? Nalor ka trok ki buh da bilat, da kylla pat ka trok mih dum ïong. Hato paidbah, kane mo ka dei jingkylla? Ki thok em em peit peit. Mar don ba ong mano mano sa paidbah shu pynbieit ki la bieit. Ngi hap husiar. Ai khublei kyrpang ïa u por, Bah John Thabah, iba la dep ban ai ka jingkren ha pdeng jong ngi, iba long ïa organizer. Kumjuh i Bah Asan Wanswet, iba dei ruh i organizer jong ka party. I Bah Asan la dep ban pynpaw mynta, i dei nonghikai. Ki bun ki nonghikai, school, colleges bad ki university. Ki don ki doktor, kim dei ki doktor kiba sumar, dei ki doktor jabieng, ki doktor kot hapoh ka party jong ngi. Balei? Balei ki hap ban wan, kim hun shuh paidbah ban shu long tang ki nongpeitkai? Namar kata ka daw ki wan ïa ka ban tynrong lem ka lyngkor. Ki wan ban tyrwa lem, ban kit ka lyngkor ha kane ka jingtyllun jong kane ka sien ban shakri ïa phi bad ka jaitbynriew jong ka party mynta. Ïa ka party mynta. Kumjuh na phi ki party kiba nang wan. Paidbah, para doh, para snam, para kur, para kiar, para mer, bad khamtam ki para ri. Balei ki doktor hap ban wan? Don bok pat mynta ngi ïoh ki doktor jong ki doktor kot, ki doktor jabieng, ki ban kylla long ruh ki doktor ki ban pynkhiah ïa ka jaitbynriew kaba pang mynta, ka la tlot, ka la swai, ka la pang, ka la khrew mynta 52 tylli ki snem. Ka jaitbynriew ka la pdeng ka jingshitom kaba jur, kaba ngim tip da kaei ka dawai ban pynkhiah. Duwai lem ma phi ba ngin long ki nongïalam kiba shakti ïa U Blei, ba ngin long ki nongïalam kiba pynkup ïa ka jingsarong, ngin pynkup ïa ka jingsarong. Namar dei ka jingsarong, dei namar ka jingrah bor jong kita kiba la ïaid hashwa, ki pynlong pat ïa ngi kumne kumba ngi long mynta. 52 tylli ki snem ki ju lah mutdur sien paidbah ba ïeit. La kum ka 52 ka kyrta jong u briew, ka kynthei ne u shynrang, kaba dei ban ih ban ïaw ka jingmut jingpyrkhat. ban long samla rangbah lane ka kynthei kaba la biang, kata ka pyrkhat pyrdaiñ. Ngi la dei ban sngaid ban plung, ngi la dei ban bhabriew pynitynnad, ngi la khmih lynti ba ka jaitbynriew ka dei ban long ha kata ka dur, ka dei ban ta sha dur ha baroh ki liang. Peit na shatei, peit na shatei, peit na mihngi na sepngi. Ka jaitbynriew jong ngi ka don ka donkam ka jingpynkhiah kaba kyrkieh. Hashwa ba kan kylla long ka jingshitom kaba ym lah shuh ban pynkhiah. Namar ki nongmihkhmat jong ngi kiba kam la dei ki nongmihkhmat, tang la dep election la kylla long ki nongmihkpoh. Kiba ong ba ki dei ki nongthaw aiñ kylla long pat ki nongthaw pisa. Haba ong phai ki ban thaw aiñ, paidbah thaw aiñ kumba ngi la die. Da rem ka election lashai, la paidbah la kyntait, na ka kyrta ka heh, la ïoh bam pension beit. Kata shuh phi phah ïa kita ki nongmihkhmat ba kin thaw aiñ da lade lade. Paidbah, khamtam ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun eh. Ka jingdon ka jong phi ka ai mynsiem na ka bynta jong ngi. Wat la ngim biang shuh, ka por thiah por dem, ka por bam por dih. Hynrei ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi, ka jingduwai ka jong phi, ka la long ka jingbam ka vitamin na ka bynta jong ngi kum ki para nongïalam, khamtam i Bah Ardent, kumjuh i Doctor Ricky A J Syngkon. Kiba leit tur kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Ki la dei ban don jingshisha baroh arngut ba ka por ka la khim. Wat ym shu ïeit, wat ym shu sahnud. Ngi la ju ïohi ki hapoh YouTube. Phi hap ban sngewthuh lem namar ka lyngkha ka long kaba ïar. Ngi duna ki nongtrei namar la shu ïeit shrah ïa kane ka lyngkha jong ka politics baroh 52 tylli ki snem. Namar balei? Ki nongïalam, kiba kam nongïalam, ki bun kam haduh mynta, kaba ka ri bad ka jaitbynriew ka nang tyrkhong, ka nang duk, kaba ka ri jaitbynriew ka nang ap, ba la duh ta ka umsaw ka nang ban rong noh. Hynrei ki dang bun kam ban pynsawa jur ka sur jong ka politics bad ban pynjah pat ka sur jong ka policy. Ka mat, ki mat kiba kongsan, ki jura, ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, kum ka thaiñ ka jong phi. Balei nga ong kumta? Ki bun kam baroh shi sngi baroh shi miet. Ki kren noh ïa ka mat ka jong ki ba kin kren sha paidbah ba la ki jop kaei ba kin leh. Ki la shu bun kam kum Bah John. Kawang beit Bah Ardent na khlieh, na kjat, na krung, na shadem. Klet na u paid Doctor Ricky da kaba suk i shura ki ka bor ban thep pat jleng pat jleng pat shapoh ka kur. Kata kan paw shai kdar ha ka 4 tarik. Hynrei ban long nongïalam kam dei ba suk. Ngi ai mynsiem Bah Ardent. Ym dei sha nongïalam. Ym dei tang nongïalam jong ka seng FKJGP sien ka sngi. Ym dei ruh ban long mane ban kut tang ban long nongïalam jong kane ka party VPP. Nga ngeit skhem phi mynjur bad nga ba ka por ka la ih, ngi la ap la slem bha. Ym tang ki nongmihkhmat, hynrei ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki riew jngai bad ki nongïalam bad mynta ngan ïathuh ïa phi lai tylli kaba ngi shu ïohi pyrngut pyrnget. Ka don ka dak kaba lehse ma ngi lang baroh ngi lah ban sakhi. Lai tylli kaba ngi ap ïa kata ka sngi kaba ngi ïoh ban kheit u soh ka jingjop. Kawei ka dei kaba i Doctor Ricky A J Syngkon in rah ïa ka thong. Kaba ar, hynrei kane ka dei ban long kaba nyngkong, kaba nyngkong. Kata dei jingjop jong ka jingïatylli. Ngi la ïatylli kum ka jaitbynriew. Ka dei ba phi lynti baroh shi katta. Lada ngi ïoh ïa ki mat bapher bapher kiba ngi dawa 52 tylli ki snem, lada ngim don ka jingïatylli kum ka jaitbynriew, nga sngew ba kan don ka jingduhnong. Hynrei ha kane ka kynti, lem bad Bah Ardent bad lem bad ka VPP, ngi la ïoh ban lum ban lang ban teh song ïa ka jaitbynriew Ri Khasi Jaiñtia, u Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u Dei u Paid Khasi Paiar. Kane dei kawei ka thong jong ka jingjop. Kaba nyngkong, kaba nyngkong ka dei ka jingïatylli, kaba ar ka dei ka thong kaba ngi ïohi ba Doctor A J Syngkon in ïoh ban rah ka thong jingjop. Bad kaba lai, nga ngeit ba ma nga bad ma ngi iwei pa iwei baroh shi katta ngi la kum bakla ban sei ïa kita kiba kam nongïalam, kiba kylla long nongïalam. Hynrei Bah Ardent kum u riew rangbah, ym dei tang shynrang. Bun ki shynrang ha ka ri jong ngi, hynrei ym don ki rangbah. Ngi don une u khlur ka ri, U ban kylla long u nongïalam uba ka jaitbynriew kan pynskhem ïa i ha kane ka kynti. Ba kin ïoh ban ïalam ïa i da lade ïa lade, kin ïoh ban synshar. Namar balei? Baroh shi katta ki bakam nongïalam ki ong jied paidbah, namar ngi la thait, ngi la ngiah, ngi kwah ban ïalam noh da lade, ban synshar da lade lade. Hynrei kita ki ju ban don lang ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ban kylla thiah kylla dem. Union ha ki budam hangto kyndong, kaba tang ma phi bad U Blei phi tip. Ym don pat kiwei. Wat nym tieng shuh paidbah. Ïano ngin tieng? Balei ngin tieng? Hato ngin nym tieng shuh ïa ka bynta ka lawei kiba nang wan? Ka sorkar ka pud ka pynjlan ïa ka MDC election. Katba ka por ka samoi ka la kut, ka ïoh bor ei. Mynta wat bor, kaei ka daw bad ka nongrim ban hap ban pynjlan ïa ka MDC? Ka dei tang namar ba ki tieng palat ïa u Prah, ki tieng palat ka Voice People Party. Hynrei sngewlyngngoh pat, kim tieng pat kaei ka ban jia ïa ki khun ki kti ki pateng kiba nang wan sha kane ka sla pyrthei. Dei ne ym dei? Kum kine ngi donkam ba ngin phah shongthait noh. Kum kine ngi donkam ban ai ka jingsneng. Namar ki la hikai skul ïa ngi baroh shi katta, kane ka por jong nga bad jong phi ban hikai skul ka la ïa ki. Mynta kin ïoh la biang ka skul kaba phi hikai, nga dang long headmaster, nga dang long headmistress, nga dang long principal. La biang, enough is enough. Peit kaei kaba jia paidbah, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ki don ki bynta ngi hap ban pynshai ïa phi. Hooid, ngi tip, la tip bha kiei ki mat. Ki mat ki jong ngi ki bun palat ba dei kren, ba dei kren hangne kynta kan long biang. Ngi donkam ban kren na ka ktien, na ka kam. Phi la tip ba ka mat kaba nyngkong, kaba nyngkong duh ka jong ngi kum ka VPP Poijahan Jubah Ardent, ka dei ka mat jong ka jaitbynriew. Kata ngi ym lah ban ïapeiñ ïa ka shuki bad ka lawei. Namar kata ka daw phi donkam ban pynshong nongrim bha, ban pynsngewthuh ba dei balei la kha ka VPP. Namar all political parties has failed to deliver their promises. Ka jingpyndep ka jong ki, ki la pyndep tang da kawei, kata ka dei kaba shu thok ha ka jingkular. Ki khlem dei ei. Lada dei kumta, to balei kim thaw ka aiñ, balei ym don aiñ? Tang kawei ka aiñ ka don naduh mynta, naduh snem 1972, tang kawei ka aiñ, tang dei ka Land Transfer Act kaba ngi hap ban ai ka burom ïa u late Martin Narayan Majaw, u la leit ban bam kwai sha dwar jong U Blei. Ma i tang marwei i pynlong kam ïa ka Land Transfer Act bad ka la pyndep naduh mynta ïa nga bad ïa phi, ngi long trai, long kynrad ïa ka khyndew. Ym don pat kiwei. Mynta pat ki don kiba ong, kane phah i Doctor Ricky ne ei marwei. Phi pat ba bun paid, kaei phi la leh, kaei phi la ai? Phi kob, phi shu kut ka por ban kob ba ngi don ka bor, ba ngi don ka jingbun paid, phi pynkylla rit paid ïa ngi kum jaitbynriew. Phi ong ba ngi don ka majority, phi pynkylla minority ïa ngi. Hato ngi lah ban pdiang? Ka kamram hapoh Parliament, nga thikna, hooid kum jaitbynriew ngi kubur. Ba kum jaitbynriew ngi kham fail ban sei ïa kita ki nongmihkhmat. Ki don kiba stad, ki don kiba heh ka kyrdan. Hynrei tang ka jingstad, ka jingheh kyrdan kan ym biang paidbah lada ngim don ka jingïeit, lada ngim don ka jingkitkhlieh, lada ngim don ka jingïeit, lada ngim don ka mynsiem lem lade. Namar kata ka daw ngi donkam ban sei ïa ki riewstad ryngkat ki riewieid jngai kiba lem lade na ka bynta ka longïing ba phyrnai jong ki khun ki kti pateng jong ngi. Ka jaitbynriew ka khlem fail. Ngi sngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la sei Bah Ardent na ka jinglong nongïalam kum u nongïalam hapoh seng bhalang bad mynta la bteng sha ka politics. Haba don kiwei kiwei ki la kut noh shi tang lynti. Ki don kiwei kiwei kiba la poi ruh ki klet noh. Katno ka jingjynjar jong u paidbah ha ki por jong ki por ba ki snem ba leit noh. Ka jingïakhih na wei ka jingïakhih. Hei ngi ïoh soh. Ngi ïoh soh ym pat thiang ym pat kthang. Namar balei? Haba kut, kut u lathi, kut ha u guli bad kut ha synduk ïap. Dei ne dei paidbah? 52 ki snem. Sngewnguh ïa U Blei. Wei Bah Ardent ruh i long uwei na pdeng ki nongïalam ki seng bhalang, nga ruh nga don bynta hapoh KSU kum ki para dkhot jong ka jaitbynriew. Nga la pyrshang ïa ban ïatrei ha ka shynrang ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi la poi lang ha kajuh ka bynta. Ka dei kumba Bah Ardent i ong, ba ka jingkha ka VPP kam dei ka jingjahthait. Lam jong ka VPP kane kam dei ka jingshongshit. Lada ka dei ka jingshongshit, ki paidbah kin ym tyrlang, kin ym sliang ïa ka ban ap khui ïa ngi kum nongïalam. Bad da la long ka meeting sa saw san kynta, bad ym dei tang ki samla kiba khlaiñ, kiba jwat, ki samla kynthei shynrang, hynrei wat ki tymmen ki kro, wat ki khyllung khynnah ruh. Kane ka pynpaw ba kam dei ka jingshongshit ma phi ba kynthoh ïa ngi, hynrei kane ka dei ka jingshitrhem. Ngi shitrhem ka mynsiem namar ngi i ba ka don ka dak jong ka jingkyrmen hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent bad ka VPP. Trai, sngewjan ba ngin pynthikna ba ka sur jong phi ngin pynpoi hapoh District Council, ngin pynpoi hapoh ka Assembly, ba ngin pynpoi hangtei ha ïing dorbar thaw aiñ jong ka Parliament. Wat nym ong, wat nym shah pynthame ïa kane ka bakla ha kita kiba ong ba i Doctor Ricky i leh aïu marwei. Marwei, ngi la klet seh marwei ki leh aïu, u Kiang Nangbah, u Wycliffe, u Tirot Sing, ngin klet u jingshisha, wat u Khun jong U Blei, u Trai jong Jisu Khrist, kiba long niam, kiba long niam, kane dei ka jingshisha. Kita ki dei marwei kiba skhem ka jingmut, kiba don kita ka jingkhuid, ka jinglui lui ha ka jingmynsiem jong ki, ba ym ba kin shakri, ba ym ba kin shah shakri, hynrei ban shakri. Kynmaw, kynmaw. Ngam da jia ta tin shuh ba peit kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ki shu peit tymmen tang ïa ka por jong ka 19 tarik. Nga ngeit skhem kaba ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw biang ba ka jingngeit khlem ka kam ka long kaba ïap. Nga ngeit ba kumba ka paw mynta te ka la dei baroh artylli, ka jingngeit bad ka kam. Ïa kaba ngeit skhem ba ka jingpyrshang ka dei ka jong ngi kum ki para nongïalam, kum u kyrtong jong ka MP, jong ka Lok Sabha MP, Doctor Ricky J Syngkon. Ka jingpynkhreh ka dei na ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba ka jingpyndep janai kan wan na U Blei Nongbuh, U Blei Nongbuh, U Blei Nongthaw, U Blei Nongbuh. Namar balei ka ri ba jong ngi jong ngi ka jingba phai, ka don ka jingbym shngaiñ, kata ka insecurity. Kata ka sense of insecurity ka la khlaiñ bha ha ka longïing longsem, ha ka jingim jong ngi shimet. Namar kita kiba kam nongïalam ki kylla long nonglilam, ka MDA 1, kaei kaba ka leh lyngba kine ki six differences. Ki jaka kiba don ka jingkajia pud. Namar ba kiwei kim shym la leh, namar ki ruh ki la jur ka bamsap. Ki tieng u paidbah ïa u kyntait 2023 election, ki leh kyrkieh ban pynbeit u pud u sam, leh pynbeit shiteng synñia. Ju don sha pyrthei ban i mei i pa ban ai u pud u sam, ban ai ka jaka batai, ban ai ïa phi shiteng synñia. Kane ka dei jingkwah burom palat ba kwah pynpaw sha ka pyrthei, sha ka ri Khasi Jaiñtia, ka Meghalaya, ba dei tang ka MDA 1 kaba nud ban pynbeit ïa u pud u sam. Tang ba ka dei ka jingpynkynmaw biang. Kiei kiei ba leh kyrkieh ka wanrah ka jingmynsaw. Kine ki lai tylli ki bynta, ka Maikhuli Community Fish Pond. Nangta ka Dreamland Amusement Park. Nangta kaba lai ka Khanapara Transit Camp. Kane ka dei ka jaka kaba don jingïakajia. Balei ma phi MDA 1, MDA 2, ki dei ki juh, balei phi ki juh bad phi lilam ïa kito ki jaka sha ka Assam? Phi don hok aïu bad mano ba ai bor ïa phi? Baroh ki dei ban shah fix responsibility. Baroh, un ym don bad, namar ka UDP, ka HSPDP, ka BJP, ka NPP, ki dei ki juh. Paidbah, un ym klet. Kaei kaba jia? Shiteng synñia, leh siat briew. Phi tip ïa u siat? Ïa u briew ba lut lut ba la ban khie jingthiah. Ki leh ki 200 ngut ki khaw pud. Kine ki dei kita kiba ong ba ki khaw pud ka dei ïap bun sien shuwa kin ïap shisha. Namar kum kine ki nongïalam kin wanrah ki jingtieng, jingsmit, jingsyier, kin pynsynjor ïa ka jaitbynriew. Kaba ka ri jaitbynriew jong ngi mynta ka don na pdeng. Ka la long kumno hapoh ka ahor, ka jersey, kaba la ngi khih ruh la ngam. Lada kim khih ruh, te tang briew ba ïap ym khih shuh. Ka jaitbynriew ka jong ngi, haba ngi ong kaba dang khih dang sar ka long ka jingkyrmen. Dei namar kaba daw ka VPP kan ym dei tang ka party kaba shu kut tang ïa shad party. Dei kata ka daw 52 tylli ki snem ban ïa. Ka VPP ka dei ruh ka political movement kaban khih ban sar. Ym tang la kha ïa ka, ym tang na ka bynta ka election. Dei namar kata ka daw naduh shuwa ban kha, hadien ba la kha nga leit sha 2022 MLA, bad naduh 2022 MLA ngi la ïaid kylleng ka ri Satlak, ka ri Khasi Jaiñtia, khamtam nongïalam ba rangbah jong ngi. Ban ïa pynsngewthuh, ban pynshai, namar ngim kwah ïa ka vote ka jong phi da phi ïaid ïa jingbam banse. Lane namar ba shah pynbor, lane namar ba dei tang ka kamram, namar ba dei tang vote shah kheiñ ïap. Lada phi ïaid ïa jingbym tip briew, ïa jingbym don jingtiplem, ka bha ba shah kheiñ ïap, namar ngim kwah phi pynïap pat ïa ka lawei jong ki longdien ki pateng da ka jingbakla jong ngi. Namar man ka shi second ko paidbah ba ïeit, ngi la dep ban pynbakla, don ki longïing kiba la bakla ha shongkha ha shongman. Shi second. La ïoh khun, la ïoh samut, ym ïahap shi khun. La mut ban pdiang. Man ka shi second ngi la dep ban pynbakla ha kaban sei ki nongmihkhmat ïa ka party ban phah sha ka jylla, namar District Council, namar District Assembly, bad sha Parliament. Ngi la bakla na ka shi second, na kawei ka 5 snem sha kawei ka 5 snem, bad na kawei ka election sha baroh 52 tylli ki election. Namar kata ka daw ka don ka jingpynkynmaw ba a politician thinks for the next election. Ki nongmihkhmat ki pyrkhat ïa ka next election. Katba ki riew ïa ki statesman thinks for the next election, next generation. Ka mut ki riew ïa ki riew lynti, ki riew aiti, ki riew ïa jngai, ki pyrkhat ka pateng aïu kaba nang wan pat. Paidbah, phi hap ban sngewthuh. Namar kane ka dei ka kam ïap kam im. Kam dei ka kam kaba lah ban pynlong khun jaka. Haei kein paidbah, ban jem daw ka jaitbynriew, ba dei tang hangne hapoh jylla jong ngi u heh 24, u rit 36. Phi tip bha ïa kata. Hapoh Ri Khasi Jaiñtia don 36 seat. Katba hapoh Garo District, Garo Hills, mo? Hapoh ka thaiñ Garo Hills don 24, u heh 24, don 36. Namar mynta naduh ba sdang ïoh jylla haduh mynta 52 tylli ki snem, synshar mano, phi tip bha. Mano ba ai bor, ki dei kita kiba ong ba la kwah ba synshar da lade, da lade, ïa lade. Wat ban ha kane ruh, ïa lade ba ïoh ba synshar ma ngi. Ki party riewlum bad ki party trai ri kum ka VPP. Ka VPP kam dei tang ka party riewlum. Ka party, ka VPP ka dei ka party trai ri. Na ka bynta jong nga, ka jong phi. Lyngba jong phi, na ka bynta jong phi. Bad ïa phi. Of the people, for the people, and by the people, kumba ka demokrasi. Ka demokrasi kaba kiwei ki ong synshar paidbah, hynrei kane te u da peit ym dei demokrasi. I kumba ka dei demonkrasi, synshar ksuid. Ki wan ha ka kyrteng jong ka roi ka par, kine da pat, bad luti da pat ïa ka hok. Dei kam dei, dei thok ki shukor. Hynrei ki wan kmen, pynkmen, pyntohok ïa phi ha ka roi ka par, roi shi roi, par shi par, 52 tylli ki snem, u dang roi, u dang roi, u dang par, u dang par. Te ïa ki nong ki paidbah, lyngba ka VPP ki wan la jong ka pyrkhat kaba thymmai. Ba ngin ym ïakren, ngin ym ïakhmih lynti shuh ïa ka roi ka par, ngin ïakren ïa ka roi ka kiew. Nangne shakhmat, lada ka district baroh jong ka Ri Khasi Jaiñtia, ngi don ki jong ki development kiba shisha, ki true development. La ka skul, la college, la ki PHC, ki CHC, la ki hospital ba biang, haba sumar ban ïoh ka koit ka khiah. Nga tharai wat ka ïoh kam ïoh jam ruh, nga tharai ki khun samla jong phi, nga tharai ma phi pynlong kam ban wan Shillong pyrkhat ñiah. Mynta kim don ka plan ruh, kim don por shuh ïa ban peit ïa ka jingeh jingja jong u paidbah. Kaba tang jingsakut block ruh da ki kynta kynta la jan ba leit nangne shapoh Guwahati. 3 kynta ban wan hapoh Jaïaw shapoh Nongthymmai. 3 kynta ruh pat lait. Pat poi sha ka thong. Dei namar kata ba ki nongïalam jong ngi kim pyrkhat, kim kwah pyrkhat jngai. Ka jingpyrkhat jngai ka jong ki, ka jingsaiñdur ka jong ki, kam dei ka jingsaiñdur samla, lane ki baduk basuk, lane ka jylla, ki saiñdur pynban ïa lade. 52 tylli ki snem, kumba ong ïa phi mynne. Phi hap ban sngewthuh paidbah. Namar ka don ka jingma kaba khraw kaba ap jaitbynriew. Namar ngim don u pud u sam, tang ka ri jaitbynriew jong ngi. Long kumno lada phi thiah mynmiet, phi shu plie rynghang ka ïing. Namar ngi Khasi kim dei tang mynmiet ngi thiah. Wat mynsngi ruh ngi ïoh thiah. Ïoh thiah ba ngi kwah ban peit ban pat ngat ka Khasi. Mo, ngi ngeit skhem ba ka ri te Blei te Blei lyngba ka VPP. Ngin ïa shakhmat, ngin pynskhem, ngin pynkhlaiñ, ngin wai lad ïa ki nongwei ki leh trai khlieh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba nga pynkynmaw ba hangne ha ri jong ngi, tang hangne ha ri jong ngi don tang ki dien ruh, ki dien dih don shuh. Ka dei ka jingma, khaïi pateng la shah khlieh, shongkha shongman la shah khlieh. Bad mynta ruh paidbah ngin shah khlieh noh shisyndon ïa ka synshar khadar, lada ngim sngewthuh. Ngi leh ban shah khlieh shi dkhot ha ka synshar khadar ha ka kyrteng jong ST. Namar ngim don ki aiñ hapoh District Council, ki la mih tang ban ïa hikai jong ngi ha i pung barit, kumno ba ki ïoh kynthih bad sha duriaw heh. Ki pynlut ka por ka jong ki ban long MDC. Ka daw kim don aiñ, haba dei shongkha shongman, haba dei ban ai special electorate, haba ban ai hapoh ka state government. Ka dei ka hok jong ka District Council ban issue ïa ka special electorate. Hynrei kane ruh ka long sa ka por kaba phi pynai ïa ngi. Ha kata ka por ngin ïoh bat ka bor, bad ngin pynkylla dur, ngin kyntiew pat, ngin pynkhie pat, ngin pynbha, bad ngin saiñdur thymmai ïa ka ri jaitbynriew jong ngi. Namar ka jingpynkynmaw ïa phi iwei pa iwei, kumne shibun ka por ka jong phi ba phi ai, kaba ka por ka jong phi kan pynïoh ïa ngi ka bor, bad kan pynkylla pat ka dor na ka bynta ba ngin saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Paidbah, para doh, para snam. Kaei kaba jia ha kane ka jingsynshar jong kane ka MDA?